Hadin kumbalai pulai snem jong jeng penlong ya ka pathar khama administrative unit kabadan sikithany ribhoi segmi jong ribhoi district bat ki jing dawa ki bala bun terli ki snem ban kentiu kodan no sya ka pathar khama civil subdivision ki nong yalam jong ka pathar khama civil subdivision demanding committee hne ka singi kilapan pau ya ka jing kemen ka bakrau namar ka jing urlong jong ka jing dawa ban kentiu kodan no ya ka pathar khama administrative unit sya ka pathar khama civil subdivision ya ka ne ka jing penbana u menteri rangba ka jelau Konrad Kongkal sangma ula penbana ha ka jingilang ka balalong menta ka sengi ha bernihat ha ka jingwan bu yau manong rem na ka bentaban kentiu kerdan ya ka bernihat PHC sya ka CHC u menteri rangba ula penbana bahak arp sautrik unai wing ahrajar arpuar on pleno ya ka pathar khama civil subdivision halor kene ka jingyo pediang ya ka khobor ka bakmen tam ya ka thany ribhoi sabngi ki nong ilam jong demanding committee kala ilum hadin kete ke jilang ban penpau ye jing khublei yo menteri rangba ka jela ubala sngap ye kane jing dawa jong ka thany ka bolong ka jing don kam jong ka thany ban jan ka jing idei ki pajba bat kitanan sarkar ba pher shushu kite ki nong ilam ki long bagane ka jing orlong jong ka jing penbana ye ka civil subdivision kade ka jing la jong MLA ka thany ban kentu shi kentu yo menteri rangba ban pen urlong ye kane ka jing don kam jong ka te ka thany klem dak let pat ye kiwe ki kenhun ki bala don benta ban pen urlong ye kene ki jing dawa ki pajba ka thany ribhoi sepngi. And I would like to again congratulate the Honorable MLA for all his efforts and hard work which has made this very, very important and long pending demand of the people of Jirang constituency possible. And as I said, in the month of November, towards the end, either 24th or 25th of November, we will be coming here to Jirang constituency, to Pathar Khama, to inaugurate, not just lay, to inaugurate the new civil subdivision of Pathar Khama. And the Honorable MLA has been one person who has been behind the government and behind me, pressurizing me that this development should come in. And that is the civil subdivision for Pathar Khama. And I want to tell you today, on this forum, that we as a government has decided that the civil subdivision for Pathar Khama will be given within this particular year, and by the month of November we will be coming and we will be inaugurating the new civil subdivision of Pathar Khama sometime in the last week of November. Kublis bun nagliang jonga ngaso ban penpau ya kejing seokumen bak ngaso ban penpau ru ya kajing singaw ko jong asimet ya ka ba u chief minister badan brom jongi hakanya ka singi u ai ya ka tarik hagaban panbena bangin yo no ya ka civil subdivision ha Pathar Khama ya ka ne ngaso ban pau yung jing sokmen namar ba kajing tawa ka jongi nagaliang jong hostel boydor ba kadai ka bala kamslem nadu ba i lokal MLA jongi hak tu por by dirambai ide chief minister ngila pensiau ya kan ya ka jingdon kam ban kentiu no ya ka administrative unit saka civil subdivision hab kapor jong ka sarkar kongres ngim chem lawa ban penolong ya ka wat hadin bau ex MLA jongi badang su dep ba lambok melingap ibadon ru hakabor hak tu por jong sarkar kongres ngiladu ikijingkan men namag baga sarkar to kapor kam siya mala ban lay kabangas ngobat penpau kan kapor ikijing sokmen siya ka sarkar kalong ba hakan ka sarkar MDA hagajing lam jong chief minister si Konrad Kesangma rangkat bat i MLF don brom jongi ibadon langhang ne i sa esotun MDC jongi ba birani i ba lala ban penurong siya kan ka si hagabangin sayo ya kan ka civil subdivision haka arep sautrik November kumala depan benamene nagaliang jonga nga so paujing sokmen yak sarkar bat yagi officer khamtam yai kinomik mat jongi bat hangne idon lang ru ex MTC jongi ba William Mensong ibalatip khamba ya kalentiai jong kajing tawa ka jongi ya ka Pathar Khama civil subdivision di kini ki kubor ki bangas ngo penpau kan kapor ba nga ay kublay nga kitbukit wang ya kan ka sarkar ka ba ngilayo hakan kasi ya kajing panpana bangin sayo no ya ka civil subdivision Pathar Khama
hak tiga pesawat. Jingelum kejungi hang deupor hang jing don lang badi MDC ba Victor Dani nangkai XMDC ba William Song bidan ki chairman juga Parkma Civil Subdivision Demand Committee is secretary nangkai ki member juga Parkma Civil Subdivision Demand Committee teknik kesni hagaba u urban chief minister jungi ilawan ban pilih ban mana ya ka borihat PHC ban upgrade sa ka CHC te hakne ke jinge kren bat kali ka jinge perhat perka agas spor ba i urban chief minister ila ban mana ya ka borihat PHC ban mana ban ke dan sa ka CHC kadon ka kubor ka ba ni hapan penpau ya ka jing sokmen ka bahado ka dagta kamtam na kalian juga kungu local MLA ngaso penpau ya ka jing khublai ya honorable chief minister ya ka sarkar hakaba mai ila penbana ba hak art sautrik jong banai November ni select ban inaugurate ya ka Pertma administrative unit pankin ki perdan no ka civil subdivision kabadai ka long waiting demand jong ki paiba jong ka western riboy hibro kuwe kene ka issue ka baki paiba kilang no laslam ba na kuwe ka government sa kuwe pat lami ki ka ki nong mikmat no we no pat sa kuwe pat anay ha kene ka por ba matang suban pa jing sokmen ya ka buram bat ya ka jing priang ga jong ka soka kamtam yu honorable chief minister agba ila bu ya ka tarik banlet ban pleno ya ka Parkma administrative unit ban upgrade sa ka civil subdivision teka jing khublai ka long lang ya baro ki paiba jong ka western riboy brockway karpang ya ka demand committee apel pawi ki jing khublai ki baro ya ka jingesha ko jongki ba ya ka jinge trelang ban ngingen scam banang nang neskmat adin bangilayo iki project nang yo eka bangin nang ban penbahas isu na kumenta ka konsensi ka jong